porte nagaliang kalek kawan ka kham sitam giru berto perlok ndah pangilapoy haklirian ikhamnot balibam jingbam nangno namarmi tho yung yodon mano ki bom tho yengi yo ki ai ga jingbam ka bam yadai ila ban kempang ila ban sitam te hadin bangiliat ngan ngasuong to perlok tong ini apek hakanu kadukan bakham yarung bon breu tendang ili i kata kadukan bakham yarung bon breu tingile lang tingile yaw ban bam jang ile yaw ban disa badadin to taka por pat lawan ki prab ngai ki banang ne na krem bersian kilawan siaw yangi namar bakila su i yangi kila ay ka kali ka babhatam batang kata ka kali ka bron siani ladam bakla ka de ka kali ka jeng makhian kadai ka syaktiman te ngilawan hadu hangne dakakali syaktiman te kilait pada don bhan nangta don tangki syarak tengah aingo yo try mengayo banyak kendo rengkat lam baki babon ki breu na kini ki dong ki than ki jaka lailai ki student ki bapule hapo Chera Theological College agde ki por ki tang ya pule badon ki belada pule don ki balilong pastor ro tengah ingo yo try bahadin bon pau telikisnem ngayo banwan kumne nakabenta ka buram gidong try tengah ingo yo try bahatu ka por na bangiwan tigi prab ngai nang nero kilaligbo le yalam ngi balisa hayeng jong iba Willis te nga klami i sui i labon bon snam bad manden dang ya kendo bad i pakara ka sim jonga nama de haying jong i bangilayo bansa me hagata ka sinwan ka banongkong sagaji sagani ka snong kremes yang hagata ka jinyaseng ka belalong karpang i pastor kirison suting bo try lawan khot noi iru idan hagata ka por bania sya sitam rengkat dam bakita ka jinyaseng ki balong hangne ha kremes yang kiladon batkiway de kinong yalap ya bapoy taga jinyaseng tengah sesuatu lembai pastor Kirson Suting ba kani kadiga way ni kijaka ika balakum isra daki babon pau telikisnem hakaliang kajinyu i bakajinyu i jingai jong ka balang ka jong oblay ila isra ya ka kam hangne hajing sisang ane tuyu pi way ni kinong yalap jong ka balang ka jong oblay ubadon karniang ka bajrong dekat dengan pengasutu ni ba starling golong ukam jerong ban yanga udai ba jon pakem udai nakini kidong kitan baki jaka ngalakli bha sapang iba jon pakem wei nakinong yalam ubadai nakini kidong kitan baki jaka ngalayo ban kli khambha nei professor Dr. B pakem ibalalong vice chancellor ngalayo ban syong bat i khendiat banyakren hakajinya dei bad ba jon pakem bat kumjoro kaniga dong kathan baka jaka te katno ngasngeu bakalong ka jing donong ka bakrao hakabaki breu ka bakarpang ka bladei bantrei khambha na ka banta kaniga dong ka jaka te lakumno ro kila kumpet no sikiwai ki jaka kala poi no tang hakajing sa kan mau to oblei on kar khu yeki akwa bane thu yipi bakini ki dong ki than baki jaka lamda don kanu ga jing sa bakajing sarai ka babiang bon ki parab ngekin pet batkin jano kani kala jai ka jing sedang jong ka balang ka jong play hangne hari jangkya bagata ka por ka long ba hakapor ka bai ba joy lawan ban yalap nongkong hau muknor hayang musian hagasnem chijan spa andreo balay thu bagata ka por la don way parab ngai da joy ubalayo ban priang yo jisu ubakrom tarian tinggal ingo yo try na kapenta bola say ya iway mensim bakodor nang ne na rilum jangkia la dangam bakla ka tarik kalau ka ndreu tarik jong panai September jong kasnem chejen spandreu hadinang tai ba joy la simpor banyo banwan biang sa rilum jangkia sari jangkia banda ha bai lawan ringkat dam badikurim jong i bansyong bansa haying wai kiong kalum keruang kebahagiaan yong pia tikila syong hang to arsnem siteng kila yo ban yalap ya tin ke jong utrai terindah bai bajoy wan senisha ri jangkia
ikham no siliang sadong riwar ilaleg banyalap yaktin ka jong blay hapadu lami ka balang ha maulong ka balang ka banungkong kalami ha maulong nda habay kaying mani hangto parla pendono nda haba kilali tui ba joy badang don ha joy iba joy laleg hi dalade banda habay laleg hi dalade ipe ya kato ka pentha badi i ka amutong yong kato ka de ka jaka jongno hadin balay penbek yong kilek syong no hangtai isami no na maulong balay syong ha amutong balay sedang ya ka balang ga jong blay bat ki balay hangtaro kidai tang ki banaga balang ublay hadin ang ta sa soto ba hapok to ka jaka yung kajaka pamtadong berkumjuru seni serijan kia entah balami kinu ki balang thamai kimdei banyasa lang haju kata ka balang thamai katon kamban mi no bandai sesewai pan tidak kata ka rukom ka walam mi ka syong suk syong san kumjuru hamaulong kadai ka snong jong ki balalong ha ka balang presbyterian baki basa ha pamtadong pat ki badang sa ha ka nyam tre ka nyam kur jongki bat ki banda ka balang ga jong blay pan kilayo ban mino na maulong ban wan seng thmai ha amutong katno isutanat hado kata kadon ka mensim jong ka jingye ka jingye soto bat kum joro ka jingye tailang bau trai on dakerku ka ba pla kalong lawan ro so bawol Reverend Wali Mohanroy Light Plang uni ulawan sekini gidong jantia Badadin baulawan nang tu ukam yale bantur sekini kijaka syapang karbi seni ulawan banyalap yaktin ke jang utrai ulaju samit ha umulong nang ta ulaju samit ro hawaii jer badang tu wan poi syadu syamu bokon badonu pastor jata sela te swa bai pastor jata sela ini botlem i pastor Wali Mohanroy Badlayalap hapdeng ki Breu jongi hi ki badon sene sa block 1 sa block 2 nakwa bani thui pi kat hadu ngalal ngo kumno bo Reverend Wali Mohanroy ulala ban poi sekitu ki jaka sekidong karbi manta hakitu ki por pan kadang dei hapo khayima sutnga tringila do no yakitu ki jaka ada kijingle jong une usekri jong trai sakarbi ulai lami ai lai teli ki balang kawai ka de haman ser ka baar long hathang mo bat ka balai pat kalong harumpom tengah kwa ban ong ye pi ki para bangej ba ki banapo ka ni ka dong ka than ka jaka nang ne na po ilaka sumer ba kumjuro nari jang kia bakato ka basule yalap ruing la kalong ka bamantoy tendrai lad amdon ka jing sumar ka babiang kisah kema arteli ki balang ila dono sa karbi anglong hakipor jongki kabanengkong kadega menser ki prab ngai ki bahaman ser dakli i bakini ki nong syarai jong kabalang ga jong blai kilaja no jar te suki maki kimnang kumno banyalam ya ka jingya seng banyalam jingruai ban aya ka tin ka jong blai hakabakado kipat kila paino biang sakanyam tre sakanyam rem sakanyam kur bangakwa panya thui pi bakasnong menser kadang don hado menta kibana kabalang hatang mo pan kila mi ki prab ngai hang to banda bakli i bakini kinong yalap kinong tre jung kabalang ngadong blai kilawan tang ban siawan ring bagi petno kim don su kemensim ke jong Reverend Wali Mohanroy kumi Reverend Jata Dekhari bana kserisan te kibahatang moro kile petno tambaki kisempet saka nyam tre tenrei kila petno kila yo no kajing yada kajing sumar nagabalang Katolik kabasa mentah kabalang ublay kadai tang harumpom kidon kumba lain pu arteli ki yeng te ki parab ngai ki aklan te akini ki singi ki ba ladap ngai kendo i wei kentai i bawan ban puli hang te heslong i wan sa ru ha dong laban ka bangadon mga i wan jing seng badi syong ru ha wei ka yeng ka Kristian maka kata ka yeng ye i bain lek school bat kumjo ru ban yarap ha yeng tele thu yang ai ong ni ngi ki parab ngai harumpom
tang ka kod jing ruai ro ngim yo so snei ni kwa ban yo ka kod jing ruai tang ka kod jing ruai ngim don ka kod ba ro ngim don ki baya don ro la rem kada do kini ki khandiat sngi ngala lom ki kod ba la bon de ki testament bat mai bat testament bat kani ka bible barokawai bat ki kod jing ruai gong tenan tang apoi sarumpum nan lek tang ban isam ni kini ki don kam bat hado mentang akwa bania thui pi ki im om dai shoot ka bod jong ki kalolong satang da ka jing isnai ka jong ublai ki balang kinang do la da ka jing sarai katulot watang hangne po ilakang sumer ila don lai teli ki balang ateli na ki gila do hasakon hasirwang kini ila do no te ang ai ngo yo trai baka balang hangne hakrem mersiang kelanang roy keladon har khandai phu teli ki yeng kani ka penpau bakal skamba badda ka bang ong kumta kamot bagin kainsting ringin jit dikat rukom ban sakri bantasa akitu kidong gejaka baki balang om ban siale ruing om ban siale kerki ngo ong kam kongsan ya pi ki bashim ki kam bad oblay on kerko tengah panmat na pi bahadin bangalawan hak to kasin ka banengkong na klem yo wan su apleng jong pi bat ka langala ji ai wan berbor sekini gidong kini ki benta jong kanika rilum jantia tengah kwa bania thui pi bangalawan ban poi wat Hallelujah.